Te ynda kum lashai u Daman mar shongkha thiah u la leit trei beit hi kumba ju mlien ban leit trei man ka por ha office. Bad mar ïa dep kam na office ruh u la leit wut sha ïing jong ka Nora. Namar ba u kwah ban leit peit de ïa ki khun bad ba u kwah hi ruh ban kren ïa ka Nora. Te ynda u la poi ha ïing jong ka Nora, u la leit rung direct beit khlem da kren shuwa nabar kumba u kren man ha katu ba u leit. Namar ba u ïohi ba ka jingkhang ïing ka plie. Te ynda u la rung, u ïohi ba don kata ka tymmen kaba sah marjan kaba shu ïarap bha ïa ka Nora. Te u ong ïa kata ka tymmen, "Long phi la sah beit hangne kein ma phi?" Te kata ka tymmen ka sngap beit, ka shu peit lyngngoh ïa u ba u wan leh kyndeh hangta. Namar ba la slem kam ju ïohi shuh te ïa u, te ka la ïohi lyngngoh ïa ka jingwan jong u kyndit kynsan. Te u Daman ruh u leit rung lut baroh ki kamra namar ba u wad ïa ka Nora. Te hadien pat u khlem ïohi ïa ka Nora ba ka don ha ïing, u ïohi tang ïa ki khun. Te u ong ïa kata ka tymmen, "Shano ka Nora? Ka leit ba ka ïeh tang ïa ki khun kumne bad phi?" Te kata ka tymmen ka sngap beit. Hadien pat u Daman u sdang ban bitar ïa ka namar ba kam jubab. Te u bitar ruh ïa ka Nora ba ka ïeh tang ïa ki khun ha ïing. Te u ong ïa kata ka tymmen, "Dei ma phi pleng kaba ïa kyrshan ïa ka Nora ba kan shang kylliang kylliang kumne, kam ju don ïing shisien ruh. Ka shu ïeh beit tang ïa ki khun kumne." Te u la sdang ban byrngem ïa ka, u ong, "Sa peit kai ïa phi nangne shakhmat." Te hamar ba u dang byrngem kumta, u wan poi noh utu u ksew uba kari katu ka tymmen. Uba ka shait don beit ba uta u ksew man ka por. Te uta u ksew ruh u tang shu ïohi ïa u Daman, u la shu wiar hangta, um sngewthuh sngewthaw shuh. Namar ba u dang shu ïohi thymmai ïa u. Bad uta u ksew ruh u leh kum ban dait ban dait noh hi ïa u Daman. Kumta u Daman ha kata ka por u la tieng kum ban ïap. Namar ba u tieng ksew bha u Daman, te kata ka tymmen pat ka la ïoh lad noh kein ban beh noh ïa u Daman ha kata ka por. Bad u Daman ruh u la ïeng lypa ha jingkhang jong kawei ka kamra kaba ki shait store ïa kiei kiei. Kumta kata ka tymmen ka ai jingmut ïa u Daman, ka ong, "Khie khie, rung rung hangtei ba phin lait dait na une u ksew." Te u Daman ruh ha ka jingtieng u rung la ka rung hi jluk hangta. Bad mar shen rung u Daman, kata ka tymmen ruh ka khang tala noh sbak ïa kata ka jingkhang, khnang ba u Daman un ym lait shuh ban mih nangta. Te u Daman u la kyndit hangta, ynda u la don shapoh ta ka kamra, u ïohi ba ka khang tala kumta, te u ong ïa ka, "Balei phi khang ïa nga shapoh? To plie wat mynta." Te kata ka tymmen pat ka leh kum bym ïohsngew ïa ki jingkren jong u. Te hadien pat u kyndar ïa ta ka ïing, te kata ka tymmen ka ong, "Phim tieng re da u dait une u ksew, shong khop hangto katba ka Nora kam pat wan." Te u Daman u la halla hangta hapoh kamra, um sngewthuh sngewthaw shuh. Katba ka Nora pat sha office, kam lap por wat tang ban kren briew ruh, namar ba ka bun kam ba ka hap ban kren interview hapoh ka news shaphang kawei ka company kaba ïadei bad kata ka office kaba ka trei. Te kumta ynda ki la ïadep ban kren lut baroh ha office, te ka Nora ka la sdang ban kren hapoh news. Bad ynda ka la dep ruh, kata ka news kaba ka Nora ka kren ka ïaid bha kylleng kylleng. Bad baroh baroh ki la ïapeit ïa kata ka news hapoh TV. Te ka Nora ka la sdang ban pawnam ha kata ka por. Bad ka la sdang ruh ban paw ïa ka sap kaba ka don. Bad ka Nora ka la long popular bha ha kata ka por naduh ba pyllait ïa kata ka video. Haduh ba baroh baroh ha office ki la ïakmen bha tang na ka daw ba ka la paw pyrthei kata ka video kaba ka Nora ka kren. Bad hapoh office ba trei ma ka ruh ki la ïakmen shaba palat hi kein ba ka Nora ka la wanrah ïa ka jingjop. Te ki la ïakhlaw hi para ma ki para ba ïatrei ba ka Nora ka la wanrah ïa ka nam hapoh ka office kaba trei ma ki. Katba u Daman pat U dang khroh ïa katu ka mei ïeit kaba sah ha ïing jong ka Nora ban ïarap kam ïa ka Nora ba ka shu leit jingleit beit man ka sngi. U khroh ïa ka ba kan plie noh ïa kata ka jingkhang na kata ka kamra kaba ka set ïa u. Bad kata ka mei ïeit ruh, katba u Daman u dang don hapoh jong kata ka kamra, ka la sdang ban ïathuh lut ïa ka jinglong babha jong ka Nora. Ba naduh ba u phet ma u haduh katno ka Nora ka struggle ha ka jingim. Kum ka long kmie, shibun ki jingeh ka ïakynduh hynrei kam shym la kynran dien. Bad ka la ïeng tang marwei ban fight na ka bynta ka family jong ka. Bad ka sdang ruh ban ïathuh lut ïa kaei kaba sniew kaba u leh u Daman ha ka por ba u dang sah lang bad ka. Namar ba katu ka mei ïeit ka ïohsngew lut kaei kaba u leh ïa ka Nora. Bad kata ka tymmen ka la ong ïa u ba, phi tip Daman, ha ka por kaba phi dang sah bad ka Nora, nga ïohsngew lut bad nga tip lut hi ruh kaei phi leh ïa ka Nora ha katu ka por. Te dei namar kata kein mynta nga kwah ban ai jingsneng ïa phi khnang ba phin sngewthuh kaei kata kaba phi leh ha ka jingim kaba bakla. Te kumta shong khop hangtu haduh ynda wan hi ka Nora kan sa plie hi ïa phi shibit. Mynta ruh ngan ym plie khnang ïa phi namar ba la kumno kumno ruh da phi lynga sa kano kano ruh phi hap beit hi te ban ap ïa ka Nora haduh ynda ka wan trei ma ka. Te ynda ka la wan trei ruh ngam tip kan plie ne em ïa phi, tang ba ngan sa shu ïathuh pat kein ba phi don ma phi shapoh. Te da ka plie ruh kan sa plie bad da kam plie ruh kan ym plie hi re, phin hap shong khop beit hangtu. Te u Daman u hap shu sngap beit khlem nud kren ei ei shuh. Namar ba u sngewthuh ïa la ka jingleh. Te mar kumta hi ka Nora ruh ka poi ïing noh bad ynda ka poi ma ka, kata ka tymmen ka shu ai direct beit da u shabi. Ka ong ïa ka, shim, plie hi ïa u. U don hangtu hapoh. Te ka Nora ka ong, uei uta? Te kata ka mei ïeit ka ong, utu u lok jong phi uba ïeit wir. Te ka Nora ka la samrkhie shaphang, hadien pat ka ong, u Daman, u wan leh aïu shane? Te kata ka tymmen ka ong, plie kein, sa kylli hi, wan leh aïu? Te ka Nora ka shim ïa uta u shabi bad ka plie artat. Ynda ka la plie ka ong ïa u, balei, wan leh aïu shane? Te u Daman pat um jubab hi re. U kylli pynban ïa ka, u ong, balei phi change noh da kawei ka tala? Te ka Nora ruh ka jubab beit ka ong, dei ba ka la pait, ym dei ba nga change khnang. Te u Daman pat u kwah kynroi ïa ka, u ong, ym i hok hi re kata ka kam jubab jong phi ruh. Ngam i hok hi re ba kan pait kata ka tala. Dei ba phi tieng ïoh ba ngan wan plie ma nga ne? Te ka Nora ruh ka ong, o dep kein. Da phi ngeit ngeit, da phim ngeit ruh ngam salia hi re phi. Nangta de u Daman u sdang sa ban kynroi ïa ka, u ong, balei ban ïeh tang ïa ki khun ha ïing, shang ïa lade pat, kylleng kylleng. Poi lut ka shnong ka thaw baroh, poi lut ki jaka baroh. Te ka Nora pat ka sngewdom ïa u, ka ong, balei phin khuslai ma phi? Ki khun lei ki kham ïeit ïa ine i mei ïeit ban ïa phi. Ïa phi lei kim kynmaw shuh hi ruh. Te ka ong de ïa u, bad lada phi sngewsniew mynsiem ruh, shu ïalam lang noh ba kin sah lang noh bad phi, kham suk ma nga. Kata lei ka nang best shuh shuh ïa ka jingim jong phi. Te u Daman u sngap noh shiphang, u khlem kren shuh.